Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hapdeng ka jingwan taplop ulo ubadom bat ka jingyam pat dot nuot gibahi ngasam jong kitu kimensim kibala Khlad no ka jingja accident kali ka ba ishir kai henen ka singi hasumer nak liang gibor badai kemi jong ka bongai ngau diocese bakontop na duk ki padar ba ki sister haringkat ka jingdon jong gibahi ngasam bat kiba iet baton jong ki Kelawan man Shimti no ya ka met ka basa na civil hospital nong po menta ka singi. Man chupentip yang kini bala Khlad no henen ka singi kidai Reverend Father Matthew Das, parish priest ka Barama parish, ilai ngot ki sister ka Fatima Convent Barama, bakanthop bi sister Mila Green Dantes, sister Pramila Turkey ba sister Rosie Nongrum, nalor uno hikai ka St. John's High Secondary School Barama, Umayran Ranger bat unongnya jong ka kali Sanjay Swagiari. Ya kamet jong kini kiriu niam baro samwat lara no sya bukai ngau diocese na kabentaban pendap ya ka jingle niam ka bakat do la syai ka singi kata ka arpu pratrik urempang kaban sedang da ma sa Christ Light of the World Cathedral Church bukai ngau. Hadian kani yu Reverend Father Matthew Das entep dan buram haulum kajal gau naduk kapor arbaje jan miet kat baya kamet jogi langut ki sister entep haulum jing tep jong St. Paul's Pastoral Center rangya naduk kapor ship ho baje men stem uparish priest kanong po parish Father Peter's imli bawan man sanran lang kani kasengi habak kren cigilat pathai kubur ulapan paw kum kipat ba riu ngai kebalang Catholic kidap daga jingyam brio bat ka jing snosi ka bakrau halor ka tiga jingja ka ba amsham lapai perkhat wa ubleun shim noi ka tiga riu ngat ki mensim brio nagalyang Father Peter's im ulapan paw ru ya ka jing sngongu ka bakrau ya baro ka beladan mentah banyarap bat ai mensim man pentingan halor ka jingdu noi ki tiga mensim brio bakanthop naduk ki phadar ki sister ki doctor bat ki nurse kanong po civil hospital ki nong mi mat ke jirang bat nong po ki bla penbiang hi ki kali ambulance ki bor pulet ke ribhoi ki bla pendap stat ya ka kam bat ru i ki pat ba ribhoi hi barok away belawan ban ai men sim bat ya dan benta ha ka ni ke jingja ka basungosi ha ka jo ko por na kalyang Father Peter's imli ula pha ru i ka kerwo sngolam sha ki bahi ngasam jong baro an riungut tu ki bla Khlad no ba ubleun yai don ringkan bat ki hakum kani ka por bas ngosi Kthang baru bon ai ke jingja that ke ba shiju nam ye ki te riu nyam jang ka balang Catholic ki bala du no ela ka mensi ba koridor ka jongki
para pita simli paris pris jong ka nong pok paris kapun pau ka jisangu yau blai trai kan ran nong bu benta nong sam benta wa lasuma suker mulari yangi menta hakane kasngi ar pho nyau tarik ubna rempang jong snem ar hajar afulai ya ka ba kini ki hendrongon ki kalmla ban yu ya kane kasngi nama beraka jian no ka accident men kasngi ha ka por arbaji architect no paisngi ha ka jaka ha ka ba ni khot ka umbang sumer ribhoi district kat ba ki dang leit na ko hati ka shillong bakane ka accident kala jia kine ki nrengol ki long kumne I Father Matthew Das ibadai parish priest Jong ka ba Rama parish ha Bongai Kau diocese I sister Mila Green Das ibadai headmistress Jong ka St John Higher Secondary School ba Rama parish I sister Pramila Turkey ibadai na bahagan para parish I sister Rosia Nongrum ibadai na nong Thomai parish I Mr. Merong Ranja ibadai inong hikai jong katai ka school I driver Sanjay ibadai na katai hi ka jaka kane ka jingjia kala jia kalong ka basngausi ha kane ka jela ka jungi ha kane ka diocese ka jungi pad ha kane ka dong Kthang ya ka ba ki hendrengor ki mensi ki ba kodor ki ladu ha kane ka sngi ha ka ding ya kendu jong kane ka accident ya simro ya kane ka kabu ban ai kublei ya u bishop Thomas Popolopolil badai u bishop jong ka Bongai Kau diocese ya biji jong ka te ka diocese ki ba tang chu sngiao ya kane ka jingjia ki lalong bakloi lan pan pha ya ki lendo man pej ban khmi ya ki ek jun kam jong ka te ka jingjia ka ban paru ka jing sngaulem ya ki karpang ha kane ka por ba kane khlaman kalong jingjia ka ba dum ngan ya ka diocese baroka way haba ya ki mensim jong kin rungon ki la Khlad no na kane ka por thai ka ban paru ka jing sngaulem ya ki ba hi ngasam jong ki te kin rungon ki bala Khlad no na kane ka por thai ki ba hi ngasam jong pada Matthew Das ki ye ka ye ngasam jong ki te ki sister baro laingot ka ye ngasam jong une unong hikai ba une nong nya jong ka te ka kali ka ban paru ka jing sangu ya ki pada ki sister ki ba long kloi lan ban ai ka ti ka diang ka mon ha ka jun kam jong ka ne ki jing jia klam na khain ya ka jing kodor jong ka por ka jong ki hakum ka ne ki asngi ki la pendot ya ka por bandor lengkat ba ngi ha ka ne ka jing jia ka pas ngosi Kthang ka ban paru ka jing sangu ya disi jong ka ribhoi district ba ai ka ti ka mon ha ka ne ka jing jia ka ba ngau serkai ha ka ne ka district ka jungi ya ki police department ka ba pen le ki e bro jun kam na ka ban ta ban pen biang pen me ya ki e bro jong ki ne ki ndrungon ya pen pau ro ka ji sangu ya doctor ki nurse ki ba long kloi lan ban le ki e bro ki jun kam na ka ban ta ki ne ki ndrungon ya pen pau ro ka ji sangu ya ki pai dong sing chnong jong ka nong po area ka bal ai ka ti ka mon ha kum ka ne ka sngi kim khen ya ka por pad ya ka jingko dor ka por ka jong pi re pila don na du mennen baro shimit bat menta baro shisngi hadu lai baji AA pila don kat bat ngi hadu ba ki ne ki met yap kilami na ka ne ka civil hospital nongpo bagile ai chala ki jong ki jaka ya ka ba maki kelawan ka ban paru ka jing sangu ya baharo kito badon kti karpang kinong mikmat jong kine ki atli ki konsuensi na jirang bana nongpo ki balapan poi ya ki ambulan jong ki hakane kapor bangila bapun kam ya ki hak bapun poi ya kine ki medyap hak jika baper bar ki bajingai na kane ka accident jong ka jingjia jong kane ka accident
Sai sin ka pau ka jing sangu ya pi we ke bala don kti ba ki to bala dubai na ka banta ke ne ke men sim bal Khlad no to blai ka khu ko do ya pi we blai nang ri na somar yangi ha ka ne ka sla por thai ka ba blai wa ai yangi yak por ya ka ya to ga blai ai ka jing thai pam ni ko ya ke ne ke men sim ki ba la khon no men nen kasngi blai